MLA kanongpo constituency uba Meral Bonsim menta kasngi ka khatnyo trigu jemang ulalej ban plipai ba no ya ka ying dara ha ulum jingtep jong ka snong umden nongtlu kabalapan mang da ka scheme SRWP jong snem ar hajar ar pulai ar hajar pusau ya ka ne ka ying dara lashna na ka benta ban laj na ka jingshit kasngi usla bat ban yaj be yaj ranti ka knya ka kriam ha ka por beleniam ha u te ulum jingtep jong ka balang ka sling umden nongtlu ha ka ne kasngi na lor MLA kanongpo ladon ban sakilang da o Father Michael Konghain Paris Priest ka umden uba shan bortrang urang ba shnong ka shnong umden nongtlu kinong yalam ka balang lembar kiwe de kumbani tep ka umden kade ka wene kishnong ka bala pau bhag bo ang ha ka jalla hi boro ka we mars na umden de tep o sayren dia mars na ong diwan na tep ki sayren dia henre ha ba pet ka taging bananam iso sarong henre dala rong hashnong ting pi i lalaki jong ki kamat kidang dal shibun ki jingduna dapat telah standar mahatang hashnong telah rong detang kepen kanaro ere surok perpor hap yalet da ka dekichat mo eki benta ki longyeng je e poyer ki tekini ki dei laitang benom perslam ko portang ki ar laiter di poin ko itu sem madu ko ar puleter ta long tang poin mo ko woi ki ka community hall ka banang don kam ha ya do menta GP ha ba eki no program ki ba he kampun hi ba prefer ki ha kom den nama bolong sentar ka ten rena kaliang i wat ka dor personal report ka nang ri chong meeting nama ba ka dor par hall i nang long congested ka long la rim la ya ka ehi ka tam long nang ching e nang ta ban pedang ki gas ru kham tam ki bon hi ki organization ba pher teng wan ki ban program ha chinong thau i te i ching e par ha ka be dei bat ki ban ai ja ka ha ki ro te ka ta ri go ching e ba chem i tenang ta hani ha chinong ji i GP nang tuna ay gini ki street light ba ong i lamar ha gini ki sni perpor dalawan hajin untuk ki nong shoshnang ro alam hiki bon ki khana samla te ber i long volunteer ki ma long apchenong ki ma te i tang ba ki bon ki ashong kai met ha ki long par teng teng ni lab ki long kemi ki khana samla sorry ki long kemi te ki ya tips ni hi kam tam samla bat long pa ngi i ba bon ba yashong ha kendong te ngatrai kat kum ka por kum bang ngi phi dan dan kam ni kini ru pan ai jing shai kini kilat namar ba khnang ba lai ben tep je le ki apun tiar hok ki ma chongkai ki ma kano khnang ban ka leng ka dor masnong ro la iban bishar ha ki kum no ban yalam ki kun samla khantam ni i ka ne ka yin ka internet ka yin ka bala chne ba bat ba kapan kemen yang hadu kata-kata bat kumba i pararang ba i la pensno shaphang kitu ki jinglut bala shna ya gani tak no ka pen kemen yang bagi i ki bagi persang ban ai ki jingerap pila pentri hok ki pendek hok ki bat ngimdan jing artin ru em na ka bentai ki babha ki banangwan ja ban urlong hagi snem ki banwan hagane ka shnong ban ka balang ne jong fi ni blishpun para ia ka jing penshitom ka jong fi ia lade ban ia ka jing nyarap ka jong fi ban dang bersyam susu ia ki jing lut ki jing sep ki yo agane ki yin ka ba itna adu kata-kata ngampoi perkhat bahkan long hagane berkom dega bala le ba do kata te pila pensgo i itu kijing lut kijing sep kiba lalu tam bat ba ngaso kemen ba dia sno ya kikentin na phi kiba phi ong ba lahi kai ye bai ke ke benio irang perlu tam banang le ha ban bahai tam bat gade kikentin ka ba ai sim hadu kata-kata yang asim itu haga ba programasyon hangni ha pikren ka ketik ia ka dono tiga mesin ngedongar ba ngihap banang yarap ya ki jenggot kam jopi kumbala ban sutu hangni khmat pinang haban kier gagia kum belum komplit te jing kerpat kelong ya i padar lane ya ka balang dong lane jiru mindo ki kopet namar ban yada na jingwan chongkai ki
lạm nong chuan chukai kelam kam di badik di babam duan dia di long orang ni ci diker jala dadang la ban le de ton ang le lanit ap da labu da ulong lang no mentanang ayu mentara kan mu house number 1 kan tang simpor ku kap mentan kan la ban ai meski tang belong lada kerki ka kam da lada pinang le ulong de lada ti ong man ap dan dalami kata kan sele da ngasa penbu sa komba arlak na kam taban kani di belong komplit kani belong internet jadi gejaka porba pio ban penjahat ban hagaju por hamtam haba kumhaga also di program